Perta kifan ka Real Madrid ya ka kerteng jong Ronaldo ha ka jing lekai semifinal Persya ya ka PSG. Namar ka jing bomla bandekai bah ka klub Real Madrid mentaka samoy kala soy biang saya uwei player ubadai nakari Spain bat ka klub Benfica. Ka Real Madrid kala soya une player ubadang arpu nem kerta uba kerteng u Alvaro Carreras ubalekai Nasyadin jong ka left back bat kala soya une player ha ka dor ka basan million euro. Da ka jing yam bat susi ifan ka Real Madrid namar ka jing mi ino jong u Luka Modric ha ka klub Real Madrid. U Luka Modric ulayok huru hadu unreu teli ki UEFA Champions League bat udalekai baharu hadu kata-kata bat ka klub Real Madrid ha kini kisnam ki baladap. U Luka Modric ubadai ru orang lekai ubakensai bat udai ru legend jong ka Croatia minta ulalej ban penyaso bat ka klub AC Milan ha ka League Serie A. Namar ka jingkut no ka kontrak jong u Luka Modric ha ka klub Real Madrid. Minta ka AC Milan ka lapai khmat ban soya une player kum u free transfer. Ka Real Madrid kala pleasing khangru ya u Rodrigo ubadai player nakari Brazil. Namar ka kontrak jong u kala kudno minta usnam. Kat kum ki khubor sport ha ki rinsan social media laong ba kala don ka offer na ka klub Al Nassr kabadai ru ka klub kabadon lang u Ronaldo ha Saudi Pro League. Kala thmu ban soya une player Henry u Rodrigo ula kentat ya kane. Henry ompat tip ba na ka klub ayu ba u Rodrigo ulej ban penyaso ha kane ka semoy kebanuan. Te tangkat ne perlok ngin saya sempa dah ki next video. Kublai pun.